kot kakhia jangka Ribhoi district lengba ka office jangka district medical and health officer kalapin mi ya gajing maham bat kentu ya ki nong shong shnong bakin long ki bahusiar bat shimkhia ya ki lat jingyada hadian baka khlam yang perset kalapur state hari Bangladesh kablakta ya palat nriu po hajar ngut ki breu bat palat sanspa ngut ki laklat kham tam e ki khanna Habakran Shikilat Pathai Kubor, ka Dr. Alisha J.S. Imli ka Badai ka District Surveillance Officer Ribhoi District, kala ong baka tanat ka kot ka kya ringkat bat ka office jang u Deputy Commissioner kala shim kya ban pinmi ya ka ni ka jing batha namar ka Ribhoi ka Dega District ka badan ya ka National Highway 6 ka babuan ki nonglet nongwan ki ya lingba man kasni. Kala yathu ru baka tanat kala lap ya ka tu kat ni ki khenna ki bla shakta ha ka ni ka khlam. Ka Dr. Alisha kala batai ba hadu menta empat dan dawai ka bakerpang ban penkot ya undi ujingpang henry dan pat ka injection ka bala ban ai jingyada na ka jing shakta ha unyang persen kumta kala kintu ya ki kimi ki kpa bakin pha inject ya ki khun jong ki khrang ban yo jingyada kala ong ru baki dak kishen jong undi ujingpang ki kinthop ya ka jingkhlut met jingjer ho bat ka jingmi ki dak saw ki baret ha ka men ladadan kindu ki bapau kini ki dak kishin dai ban lait mardor she ki jaka ai jing sumar khnang ban yo jing ya rap ban jing ya da ka bakloi shu kala kintu ya ki kimi ki kpa ki nong hikai bat ki school balada lap ya kindu ki khanna ki badan kum kini ki dak jing ya seriem kim dai ban pha school ya ki henrai dai ban pinchngai na ki wei pat na mar ka ne ka jingpang ka dai ka bala ban pur stat bhasha ki wei kala ben rap ru balada om shim khia ya ki la jing ya da bat jing ya rap ha ka por ka babyang kani ka jingpang kala ban poi wat sha upur ka jingma bat wat jing yap ru kumta ka jing etre lang jang ki pat ba bat ka jing pikir pat ba ka long ka badan kam bha ban te la kam ya ka jingpur jong ka ne ka khlam Kublaya phi baro ngade Dr. Alisha Imli bat nga tray hangni ha office jong DMHO kum district surveillance officer bat ka kamram ka jonga ka ban pet ye kini ki jingpang ki bala ban kala sha ka khlam nada yim sumar ti ha ka baidei bat kani ka jing post that jong kani ka jingpang nyang perset ka bangi I ha ki lat pathai kubor ki babon ha Bangladesh hado menen kasni absan terek ladang ipit ha ki kubor ngin I ba kumba sanspa tam ki belayap dak ni ka jingpang nyang perset ha Bangladesh bat kumbahan ribu hajar tam ki ba layo ya ka ni ka jingpang bat ha ka jela ka jongiru namar ka long marjan bat ka Bangladesh ni ha ban long husiar kamtam ki district ki bade marjan border bat ka Bangladesh te Haribhoi district jongiru watla kamlong border bat ka Bangladesh hendai kibriu ki bayat lenti dak ka district kilong ki babon but hakini ki kandidat ni ngila shamru kat to kat ni ki cases ki ba don ki dak kishen jong ka jing ki pang yang perset but ha bangi test ye ki ni shamru baki kilong positive ya ka ni ka measles virus ti shobang ya chakmat nga shkap ban batai kandidat ha ka baide bat ka ni ka jing pang measles ni yang perset ti ka ni ka jing pang measles ka ni ka jing pang pala pelong do virus measles virus but kaya bet iwe na iwe sha iwe lingba kini ki droplets mo ki pui ki ba ni jerho la ni haba ni senria kitu ki badan ya katu jingpang ti bat ru kalong ka ba stat ha ban pur we ubriu badan ya katu jingpang ula ban penbet ya kat hadu khat prangot pat ki we ki ba ya kendo ya u tibat kani ka jingpang kumnu ka sedang kidak kishen ki jongka kilong ningkong itu ibriel di khna ila banyo ka jingshet ka bajul tingkan poi hado shispa lai ka jingshet nalor kata gila ban mi sa kita ki rash mo ki ba saw ki gila ban sa ki spots mo ki belong saw ha ka met ka jongki in kong ki sedang sha ka dor kmat sha dien jong ka ni ka score kala ban spread sha ki kiti bat ka hiar pat sha ki kijat ti bat bro ko ka met hi ke gila ban ia ta ki rash la kala khamjur ti nalor kata gila ban don ka jingjer ho gila bandan ke jing saw ki khmat ke jing mi ummat gala bandan ke jing sut ke skor gala ru ban khamjur ke pneumonia la da ka wan ka khamjur gala ban poi ke pneumonia ka kata ya kitor gala ban khamjur shu ya ka khmat gila ban matla ru ki ni ki bayo ya ka jingpang wala da ka kata ya ka jabien gala ban poi ka ka encephalitis haba ka jabien ka siep bat ka mo ka kanang jur mo bat ka lada ka khamjur shu kala ya ban yalam ru sha ka jingyam
dia kawai ke ba kongsan gi haban pe hang ni ru kalong ba kini ki brio ki ba kham long high risk mo ki ba kham la ban yo ekani ke jingpang kham tam kini ki ba hapo ka san snam ki khilong ki khna ki ba hapo ka san snam kini ki khilong ki khna ki ba duna ka bam ka di malnourished children kini ki long kini ki ba armet ru mo ki long high risk na benta jong kani ke jingpang bat kitu ki bam pat yo ya kani ka measles vaccine ka vaccine ka ba ni ai ban ya da ya kani ke jingpang ni ai ha por ba ki khna ki dap khandai banai bat ha por be ki dap shi snam shiteng ti kini kita ki high risk group mo but kini ki balong immunocompromised ru kum ki ba don HIV dan ki ba don cancer ru ki long mo high risk kini ki infections kum ka measles ti ka ek ba ni sham ru ha kini ki si ka long ba teng teng ma ka ni ka jing pang ka long ka ba klo ban ya bet ni sham ma teng teng kini ki paru lada ki kon ki don kini ki jing pang ru mo kum ka measles ka sedang with fever ka ni ka jing shit ba ka ni ka jing don kini ki rash jing sa mi basau ki pha ya ki kon jang ki sha school but kani ka long ka ba ma na mal bakit kala ban ya bet pat shaki tu ki paralog ha school ti ka long ka request mo la da don ki ba pang hayeng hasam ki kon ki jang phi da ki yo kani ka fever with rash kani ka jing shit ba ka jing mi jo kini ki rash basau ka bakong san ka long ba snobha ban let ya kendu shaki nong sumar shaki doctor mo khnang ba ki la ban advice pi but ya ki kon ki jong pi le ki tu ki bapang ki di ban isolate at least mo nyo la ni hadu suppose ni ru kat badang dan ka tu ka rash tu mot long kin kita lo infectious mo nadu ka sni ba kami ka rash hadu san sni kilong highly infectious kila ban penyebit ti bat hadian ka tu ka rash ka tu khong ka dat ru ti ki dang don kam hi ban rest ti subhawat pha ya ki khon ki jong fish school lada ki dang don ki dak kishin ra ni ka jingpang but na kalyang ki nong yalam school ru nga kerpat ada don ki khina ki jong fi khina school jong fi ki badon ya ki ni ki dak kishin ka mo le ki jingpang ki ba bet ba fin advice ya ki ba kin shong shwa hayeng khang ba kanum dan kanu ko jing ma pat ek ki para khana apo school namal kham tam kani jing pang ka kham jur mo ka ha ki khna ki ba apo san snam ti kata ko wei but ru lada i ha ban shim kya ya ka jing le khot mo ka wei ha ba ni ha bi kai hi baro hi bangin sat bha ki ti kita ka ya bangi jur ho bangin da set mo da ka rumal la ni bangin jur ho shaki wei but ka wei ka long ba kita ki ba pang ki la ban deng mas mo ti kini ki safety precautions ni la ban shim nang bangin penduna ya ka jing spread to ka ni ka jing pang ti ka wei ru ka measles hi ka di ka viral infection hadu mentalong omdan u dawai uban kum ki antibiotics ki ban penyap ki nyang mo ki bacteria andre tang ka la ya dahi ka wei ka de ka measles vaccines ka ba ni ai hi mental even from like government facilities ki ai like private facilities ki ai ka ka vaccine but lada hi ki la don ka ka jingpang measles bona ki kin duna vitamin A kham tam hakamet ti lada la confirm ki kum ki measles cases tumot ki haban yo ru ya ka vitamin A treatment ka ba ki ai arsin mo ki ai mo ki lap menta ki ai menta she dose but hadin ka aku saw kanta kin sa aya ka second dose namar kani ka jing duna vitamin A ka bangi jusham hakini ki bapang measles kala ban kata ki khmat kila ban mat la ru tingi haban shamkya bangi lam ki khon ki ki jangi bakin let ki jaka sumar ki babyang khnang bakan na kanu ka complication ka ba mung yo I menta gi sakhi ka ba ja ha ka ri ka marjan ka jangi but ngakerpat ru ba ngin shim kyaru na kabenta kitu ki bapang ki bashitam pembiang yaki kabam kadi ka good nutrition because ada ka klan ka bormet ka jangki tingba kabam kadi ka babyang tumot kila ka mek jangki kala ban yale pasha ka ka jingpang but ru ban ngakerpat ru ba phin share la ka information shaki way mo ki ba let's say ki bam yo ban yo spoil ka news kani ka por nang ba nila ban control ya kani ka jingpang measles but kanumja kanu ka ba snew mo ya ki ko ni ki jani ko lai